meghalayapost.news. Katkum ka khubor ba la saphriang ba lah ban sangeh ban wan tem ka kynhun Scorpion ha nongbah Shillong, ha kaba ka khubor ba la saphriang la pynpaw ba ka daw ba kim lah shuh ban wan tem ka dei na ka daw ka jingkoit jingkhiah ki nongtem ka kynhun Scorpion. Kum ban shu pynkynmaw, ka kynhun tem Scorpion la pynbeit ba kan wan ha ka 21 tarik u Ïaïong 2026 ha madan MCA Kurkalang, ha kaba bun kiba ïeit ïa kane ka kynhun tem ki la khih mynsiem ban leit sngap ïa kane ka kynhun tem. Hynrei kane ka khubor ba la saphriang ba kan sangeh ban wan sha Shillong ka la pynjlep mynsiem ïa kiba bun kiba ïeit ïa kane ka kynhun tem. Kumba long haduh mynta ym pat ïoh ïa ka jingtip kaba bniah ba la sangeh ban wan tem ïa kane ka kynhun, ha kaba la shu saphriang tang ha ka khubor bad ym pat ïoh jingtip ruh kaba thikna ïa ka jingpynbeit ba thymmai la kan dang wan ban tem ne la pynsangeh noh ba kan wan sha nongbah Shillong. Ki jingrwai ba la khmih lynti ba kane ka kynhun kan tem bad rwai ki kynthup ïa ka jingrwai Rock You Like a Hurricane, Still Loving You, Send Me an Angel and Wind of Change. Hadien ba la saphriang ba kane ka kynhun kan sangeh ban wan tem, lah ban ong ba kiba bun ki riewieid jingrwai ym tang ha nongbah Shillong ba la tip kum ka Rock Capital of India, bad kane ka la pynjaw mynsiem wat ïa ki paidbah ki jylla shatei lam mihngi ka ri India kiba dei ki jylla ba ieid jingrwai ne ieid ïa ka put ka tem bad ka rwai ka siaw. meghalayapost.news.